Ngi shania hamegu Jisu, ngi kermen hamegu Jisu, ngi breteli hamegu Jisu, ngi kemen hamegu Jisu, ngi hun hamegu Jisu, kublai shibon ko Jisu. Kendabi basbun babah ngasanggu imi, na kebentak hinman ki para ke jungi, ki barsarung ha kebalang ke jumi. Namar bade memehi bapasiau halor jungki. De meme bakot ie diki. De meme pa pasalong parlok pajane jongki. Man Krisyan ki ha kakya kasyon. Badaki ha ka jing em jongki ha kalong yeng kalong sam ke jongki. Di kandar bi ie kublai shibuan nam takani ke janmien ke bamel ai ngi. Kerkukur do ki long yeng sam jongki ki kun ki ti jongki baladon kun badi ki kun samla ki bansa banpurai ke jing Shoka ke shaman ke jongkiro ni pa ni kani dau Chris utrai jongi amen ha ketemu pa berukun bermensim bukoi amen. Depite ba kecingwan apo kabalang telik kam de kecing kalanya mo kan mawi kata kade kecing pun purai ladi tamar ki ong hi kecingwan payeng Mama syuahi amdon nak kue ki jaj balang, jaj niam, berthei ki bak Kristan. Mereka tang balang Katolik hi, hadu syajar sanspas nem, tang balang Katolik, kabalong ekses ndrei, nagadau jong kecing ya per katakan kompeni ai kamtam, sedang hidan du kapor jong Henry bapra po ribilat, hakaba mau nagadau hatok por mau ulang Kristan, Katolik ulang Katolik. Dan rei nakadaw wahana uang bomyo kun senrang ban hiar patek ket bilat kaduk wai lo nang ibahano si ka wei tika lok chu lag ya tho de Catherine Paragon ndeu lo ibahano ya ka anbolin ka wei khna si im ti u tho ka chiti hau pa bo hau pop ki pa ko dong ban wan mar ba myo kun senrang ban hiar pateng ya ka ket ribel as bilat mo ya ke England di ngobha ban plight no ya ke jing ya tho jong nga bat ka Catherine Paragon dan rei na kaliang jupop di uang kus im kan ran pitip ha bat ba ke jing tho ong ka bau bleu la punya so breu umla ban penklan pi di hari kata pat na kaliang jus im Henry Bafra ulang tela dapi ongkum ta kemot ka England kan ya klat lok no bat ka Rome ni tenre na kalian news im na kalian upop bar ki bishop bar khoi ki bapo England ki dei ki Catholic ti ongan le kum no ngem la ban le kan ni ka bala tho aka jika ju Jesus Christ ka dei kata kin ba ya ka bo ble ble pe so ubrio nam la ban klat ti nadu kata kapor usim buang kue nadu menta kli jong kabalang hapo England de bernong usim de shu upop de shu ki bishop Catholic and de usim uban hok ro ban thung ki bishop pi kani kada history mo kani belajar sya ti nadu kata kapor une usim Henry Bapra wala yo mensuai kanam ya kanam unong dai ke jingej la yo e kataru namar Gidon ki bahikai bakala mensyua ti deus iu balat ho ikata. Ti mentah pat walong penban mau unong siat kelai ke jingi. Ti ula ya shim ki bishop Katolik ki ba ko ngu yu. Ki de ban hap ko ngu yu. De shu kim de shu ban ko ngu yu pu. Bat kata kalapan ya klat kalapan pai ya kebalang Katolik hapo England. Itu kiba long loyal ya usim, bat itu kiba long persya ya usim. Kiba long persya usim buat bonaki ko Thomas More, bat kiwe de ki bishop katu kan ni bishop kila syak kli kila syak penakang par. Bat ande bun ki bishop kila ko ngu. Tinang ta ka sedang kan ke church ping lanang kata kapor ki. Ti hadi kata par mis ha Germany ru wei padar Katolik taru persya ekor kom hikai jong kabalang
taru umi no nak balang sedang ke Germany ia ka ni ka Lutheran ia ka maru de Luther mo te Lutheran ba Church of England kia long kia partner ta pori te nadu ba wan Jesus Christ si haka snem ke banangkong Jesus Christ hadu si hajar san spa snem don digwi par ki balang don ta ka balang Katolik te ndai ka history na ka daw ka ji tu bakala kala pani ki balang ka wei rin ki wei pat ya ka ba laban ong sengbriu mo namak nge pher bu ne hakata ngam sedang no ka wei pat markum ta ter pi lawan puli haka history sya jong ki balang berkadai kata bagadai halor ka jing ya pher kar kompanyai ti na ka ni ka daw la na kaliang jong ka balang Katolik kan nek ikum ju lada kalong hangno ru ti andai kiwe balang kilami kum kitit ka we kiwe pat ti halor ki nongrim jong ka jihikai baki sngau tanan ti wadi ka Bible ru la pen kelano asya kam tam do Luther deu leng do Katolik deu wa pen kela kat ban si hap pat ka jing hikai jungi kam tam ka jihikai ka bede bat ka jing buram ya ki balakhat no e ka tu la shim no fi la bat ki we de ki jihikai berong ba ka mi no ka ni ka sola scriptura ka tang ka Bible tang ka jing tho kemur kim ngai chu ya ka jing hiar pateng pi borok si kata ki Kristan ki la hiar pat ki la shim ki ba hiar pateng borom dei berkhoi bla tho lut ka niam Kristan ma ban tho lut ya ka be dei bat ka jing pen pau jong Jisu bala tho tang ka Bible ten rei bun ki ba la le ka bukor kom lengu ke dem kam tam ka jing le niam bot mla bat tho lut gitu ti ka to ka ki hiar ki ka tradition mo ka ai ka bai ai pateng mo ba ai pateng ti ka tu shim la nyau shu la ong bai tang ka Bible la biang tang ka jingei la biang pi don kam kanu ka jing le ru blai di ki pat kum ka ji le ru blai ya ki ru khoi ni le ru blai ya ki apostol kam don shu ti ka jis ngangu ya kita ki nong sen ya ki nong ai ngi ki jingei kan mudo shu ki kan ma haki we pat ki balang ne ka balang Katolik pat ka beteng kum ju hi ku balas dang lu basdang tingin penrem yanu ru onrei kalong takin bakata ka dikai history ya ka ba haba ki no na ki khon jong ki ki balang ki bawana ka ba balang Katolik ka dei ka jiwan phayin ka haka hayin keme te nang daw ya phi ngi pediam buram wat lada let's say pin sa so thu khamba shu ya ka ni ka jingei pinom la ma so thu sin so thu ke bala ke bayar do kata pi kam tam ya ka liturgy pinom la ba so thu ka le jing le diam kolong pi ka hablong kum haka ka hablong ka kenja ka culture je ka balang jingi pi te ka liturgy ka bala ne don bun jai ker kom le niam do kam be tang ka wei de ka mas ka de ka wei kan de ka pedeng ka mas ka de ka jing wan ra biang ya ka miet khawai ba khadu ba dia ka Calvary bakan wan urlong menta hang ni pi na pi sngabe ka tu ka jing hikai ka jing kran jong Father Leo Maryland dam ka tu ka sngi ba ngi kan mawi ka position ba ya ka jing mut jong kamas ka jing don ba shisha jong Jisu ha ka Eucharist ba khoi ha ka met ka snam ko chu ha ka dor jong pu ya ka bau Jisu hi ha bau la ai ya ha ka ta met khoi ba khatu la shim yu pu ba chwa ka ta ru ong nu ngara trang dik ban bam ya ka jing khawai paskar kan ba pi wa trang dik kemot ba balai udah trang dik kada ka jing khawai paska kaladon manus nem namar ke ka jing khawai paska le ne ke kata ka jing khawai jong ka niam jing lai ki ong mo kade hi ka ba ki kan mau ya ka jing lai jong ki na ri Egypt
pi kipai Israel la syate merau ri Egypt ti hadin bau Moses ula bau Pharaoh ai la jing lai lui bat bala don kata kecing kata kecing pelai kina Egypt ti hak kata miet syua bikin miet Egypt ki penlong kini kecing ya kecing ya kecing ya katakan niam jong kecing lai hak bagi shim yu kunang brod batelem bom don ji thodak ba kin ki penyap yu ba dakado ju kin hap saang saang i kata kado bat kinom shet ki hap bam de basang de basurus mo de basang bat kin bam yo ya kata kajing ya kata do rengkat bagi juhur thang bat pu klem tiat kemudian nu jeng ba tengah bangi ke pi bisyat ata untuk pi ai kan yat I meluk di meluk long kumi long kumi tiat te emde bon bu kum kita de bon long bu klem tiat te kata kalau ke jebeta jeng ublei ya ki pa Israel shua phin me nari Egypt bat kan mau bala bat la Moses lo batai ong kumno bandup kan mau ya kan ni jing light dari di syat temro te kar kombam ro ba makatrukam haba pi bam da ka ba pi riamel de kum ban lejing lej pan po ila kasengkai riamel de bat uding do akti bat bam kum ban lejing lej te kata kalong bansa kan mau ya kan ni ka jing lai lo juki na ki sha te amrao hapo Egypt te kata ke jing bam baki anu dia kasnam jong utau kunang brod kilek no baki ta ka syaukat mo kenang ba balai kenang ba u angel jong jing yap u wan ban penjot ban penyap ki kun nang kong u nam rung ha kata ke jing ke baladon kasnam pi te kani kalong ka serngit ya ke ba u blai na bom jukut la no akum ka parsi ke bau sale bau Jesus Christ ukun lang brod mo kulang brod jo blai Yohanes ru abau pen itu ya lagi jogi senran yau Jisu nomor Yohanes nomor baptis uladon gi nang buat pi te ulong hakme ukun lang brod jo blai ko dew yau Jisu mo hakme ukun lang brod jo blai ubakit no ekipop ko pertei pi te la ong yu Jisu bode kulang brod jo blai la bersri yu Jisu kumu tau kulang brod baki pa Israel kila ya peniap kata ka sengi jong ka jing kan mau ka ya ka jing like lo jong kinari Egypt pi but la pen sriem yu usi sia bode uta de Yohanes kumu prophet wala man ong bat connect lang ke jutang barim jutang batmai mau Yohanes no pen baptis te ulak itu yu Jisu bat ong hakmi kulang brod jo blai bakit no ik pop pertei bat man ka pormas ulung do ane haba syuan la depen kentang syuan ai ka ya sakramen haki paju blai ura ya uktu pu de pu klem tiat tu bat hakmi ukulang brod jo blai hakme ubakit no yagi pop jo pertei suk ma phi banyo pediang yu kon rat ha kan ni ke jing khawai lung do om ta ti kan tien pat ke ba ki pai ba ki om no ki om na ki kan tien jong uto u rang ba sispa u bolwan khod yu Jisu lawan khod yu Jisu bat ong ba ka ba u khun jong ala ni u sakri jong a u la pang te u Jisu om tongan lei dari tu orang bak sispa orang penuh tu centurion tu orang bak sipai Roman uang ko try ngamlong babiet ban wan rung ko ing jonga si ong tan daga ketien usakri jonga usakoi te ngiri kat ki jukin tien ngi ong ka pormas hi ko kerat ngamlong ba syok ban wan rung po ka ing jonga anda si ong tan daga ketien berkemesim jonga kan kia pi te pi ka kamas nam ta jungi katolik kamas ke de jing im ya ka ketien jo blai ketien jo blai ber ke jing im ya ke jing le jong Jisu laban ong ke jing le ke bau blai ula le na du ka jutang barim mo ha ka jing katakan yam jing light ke
kejing peniap ikut lang berot, kejing bam ikut klem tiat, kabar kijur ketang bar kum ter, kejing imbiang ikata, kabalat ho, bar kejing imbiang kejing le jong Jisu hakamit kawai bakadu, ia bau Jisu hi ul ong kumno ngalah terang dik bangan bam ikani pas kabar pi, de pi de bantep baki ju manus nem gidon ikani kejing kawai jong kaya niam jing lai, manus nem. Ti balai bau Jisu lai ong bangla terang dik ban bam. Ula bam ki wis nem ber la sa lai nem ber ki apostol. Kani ka nem ke balai mata. Ars nem manusia ki le bam berbori kani ke jing khwai pasca. Lene ka di khawai jong jing lai. Ti balai Jisu ong la terang dik ban bam ni. Namar bakane kane ka pasca ka bau Jisu shobat cha istom. Kadai ka pasca ba umdai shu ukun lang brot. Uban terwakanya dau belang nrai mauhi musalong tau kun lang rod hi mauhi ladi dikata kalong ka jimbatai jongki start bible bahwa ngala terang dik ban bame kani ka jing khawai pasca te haule ayu ta ka khawai pasca la shim pu badula ai ngu uble ula ketia badula ai lagi cendran kani ka formula jong emas shim mdai ban shim melody ban chu lek mun re hap kedia chua kata kaji kedia kalau ngejing penjot melody Jisu ntari ba usah syak kedia mo ban penjot melody na kabanta ka jing but penjot melody na putai hatu melody di ban ai bat mo ban ai bakintin bo Jisu ong ru kadi katai ba ulung do udang ong jadu mentam ni to shim to bam kani kalong ka met janga ya ka ba IT na ka bantai jong pi i tien ba ni tho ni ak pormas tu shim batubam kani na kani pi baro na mar kani kalong ka met janga ya ka ba NIT na ka bantai jong pi Hijau gintin bau Jisu ong haka jakai met khawai bakado. Bat ngigileng do ro kan maru Jisu ong to le ikani berkan mawe nga. Habau shime ka kuripat ong to shim tu di nakane pi baro. Namar kane kalong ka kuri jong ka snam jonga. Jong ka jutang batamai bat bam jukot. Ya ka ba en penmi na ka banta jong pi ban na ka banta ki babun. Ya ka ban ma be ki pom. Tu le ikani ban kan mawe nga pi kamu Jisu ai ta hukum ke apostol pi di ban le berbori kani ke jing le ka bangale mentah ta ba shimu kupu ta ba shim ka kuri pi ap le berbor bar kani kalong ke jing imbiang ya kani ka sngi ya ke jing pen im jonga pi te itu ki balaya bam adi katapat ngitep na gila debe bam gila perket semani bar na perket semani ya Jisu lakem pi nama kini kikentin ki bau Jisu ong kidei tang lau pu hanrai un sa pensi siapa dakal dala kaji im majok ha bau sdin halor kalvari ha bau pia lagi yukti kini ki juk kentin ong to shim batu bam kani kalong ka met janga to shim batu di kani kalong ka snam janga nangka krung jung Jisu ha bau sipai dung dau sum kersoi ka umar ka snam pi dikata kalong ka kecing ai lut jong Jisu yeldi baru Jisu hashwa kata Allah hikai wong kumno jar baba mi kado jenga badi ka snam jenga unyo e kejing embam jukot bar ngasa pen mi pad yo ka sngi kadu tapi pule na ka gospel kat komu Yohanes kal nong ban reu barok kawe sil nong ka kren sipang kan ka juhi ya ka bau Jisu ula ya ka bau Jisu ula ule hakamit khawai bakado Henry shwa kata Yohanes ula pensyaingi ya kani ka sipang kani ka jing ai ka jing Jisu hatu kade ka jing ai bersisya ni kade tang ka jing chukan mau Henry nakaliang pej ba ka jing hika jing Jisu nadu mansywa kala don hi ka jing hika sipang kani ka sipang dokpu jing jing em nongko ka gospel kat komunis kal nong ka ba
keban riu borok silnong kebenta kebenongkong kade kejing penbun ya kejing penbun iki kepu mo jusul besai kesan hajar ngut pi ta ding tapat hajing ya jung jusu halor ke ta kejing hading ta kipai ba ki wa dia jusu ta jusu ang piwa dengan marba pila yo itu ki kepu mo te jusu ang ba pidei ban wat habau to pai ba uli bau jisu shim don shu ang talam ne isenran ju uro kila kiu bat kila kiu sakaling sakaparnam te nakaliang jong kilawat yu jisu dengan bagila syam yu siliang kaduriau Tiberius kila keli kono hikai menu piwan sani Jisu la jubab ang ngakren ya gaji sisya piawa denga om namar ba pilio i ya kita kisien jonga henry namar ba pila ba me gitu kipu habanda kedang san hajar ngut kila ya kaman kam manda supisa ke kampelag bo Jisu le te Jisu ang kamdei gane bangawan ban IPU pu jonga kepo Henry wang wat tray na kabenta kajing bam ke basep a. Henry tu tray na kabenta kajing bam ke bane shadow kajing embam jukut. Ya kane kajing bam ukon ubriu un IAP namar ubleu pa ula shon ya kasyap jing menjur hau. Pi te Jisu wang haba piwan singa amdei mangan ayu pu pin kedang pi. Henry kajing bam keban bangan ai kale kajing bam keban nek syadu kajing imam juga pilih terang ta bisa syam ya kata kajing batai ju Yesu kumno ba kata kajing bam keba mau ai kelong kajing keban kersoy kajing juga kumta kila keliu Yesu ayu gin le kanang man pendep ya kakam jong ublei Yesu la jubab kane kalong kakam ba ublei ukwa ba pin le to ngeit hau tau bala pha ayu mau kila pai tiente kadak ayu ba men le bangin dup yo i bangin dup ngej hame men le ayu ikpat men jongi kila bami ka mana hari kenja kumbaong kajing to ul ai ki ya ki kepu na beneng bakin bam sabu Jisu par wakno shisha ngaong api bapi de puleter sitari kan kentin shisha kanu sen shu uang Jisu Kemud baka pau baka deke ege bakwa bat emphasize. Ya kajing hikai kajung. Shisha ngong api deu Moses bal ai ki pu na beneng. Deu pa junga uba ai happy pu bo shisha na beneng. Pi ukpa junga. Jisu kam ya ublei kumu kepala jong. Tiada dah ba hikai gi badua ro ngi hikai wang haba pi duai wang ko kpa jungi ba beneng. Te hakajing long Kristan jengi kalong bangilong si para baru Jisu mai mo ngilong si para baru Jisu ngidai kun jeng ublai tang mengirung ngidai kun blai ngi sa sotu syu kamba dan dai kane ka pedeng jong kajing wan jong Jisu kalong ban ayela ka jong kajing bam ban ayela ka met bakat long kajing bam ban ayela ka jong kasnam kalong kajing di wang shisha ngong api pu bat ai ai balai ukpu ba ai ublei wan hiar na beneng baru ai jing em ya pertei ko kanrat kilapan na tu ai hangi berbor ya ne ukpu Jisu ong haki ngalong ukpu ke jing em ngap taladi kitin blei mo gini gimdei kitin jono bala tho ha Bible pi ngalong ukpu jong ci em utau bawan sanga unom tangan utau ba ngei thanga unom sliang lanu ru henrei kat ba henrei kumba ngalaya thu hapi wat lana pio ya pio i nga phim tre ban ngei baro kat ke bau kpau ai hanga kan wan sanga ba dia ka ba ya utau ba wan sanga nganam kan tai no Yang tu Jisu lapan syai ong kumno bau kwa ban ai ya ialah ka jong kamet ialah ka jong asnam bagan bam
Namar kata kalong kamon jong u bala phai nga. Bangam day bandu yanu kitu barok ki baula ai nga. Rengan penmipat iki kasngi khadu. Hoi kabau kpau kwa kalong ngani. Begitu barok ki bai iyo kun bat ngei thau kin yo e ka jing embom jukut bat ngan sepenmipat yaki hak akhir kasngi. Teka jingwan yu Yesu hak ni pertai kalong bat ai ngi ya kicing embom jukut. Teka ke ban penlongi ban yo ta kicing jukut ngin le ayu Yesu am bam nga. De nga. Pi kata de Syaiba kam tama agane gospel kat kumian senam bandriu. Te ki ju gila sedang beri tnum sepang jong u loong habau loong bangalong ukpu balawan hiarna beneng. Kum ta kilong une ubreu ulong uji une ubreu ulong ujisu. Ukunu Joseph dei. Ngitu yuk pa bak me jong u. Te kumnu manta pat u ong haba hana ba u lawan hiarna beneng. Ujisu lah pai ketien wat etnum syu para mapi. Sangap pensyai Yesu ikataru. Don nu bala ban wan syanga lam da ukpa. U bapa yanga u kring u. Bat nga ngan sapen mipat ya u hakasngi hadu. Parabor. Kemud kejingwan ju u kalong ban penmipat yangi ban imdu ban u blei habeneng. Baru Yesu lah pen ikum nu bangin poi sitai sabeneng. Kemud da bangi bam ya ka met ju bangi digas nam ju. Kini tu lupa kila tho. Ya ki briu baro ki bahikai do blei man lau briu bang nget yok pa bodu yo jing hikai na u wan syanga. Kani kam mud ba uno briu ubali yo i yok pa tang uta ubalong ublei ulai i yok pa. Pi te Yesu kren susu ang tu wang mno ngalong ukpu ka jing em. Pi ter ban si ban kata ngalong ukpu ka jing em. Department yung pigi labam ya gimana hari kerja bagi layam. Henry uno Henry une ulong ukpu bawan hiar nabdeng. Bajar babam ya unam yam. Ngalong ukpu uba im ubalawan hiar nabdeng. Lada uno bam ya une ukpu un im junam. Badukpu bangan ayu ulong kadok jenga snap. Ulong kadok jenga. Manusia wang tu siapa tu bami kita kikpu shua. Hari manta wang mno, wang utau kena maru ni ukpu, ubangan ai ulong kadok jenga. Ya kabanga ai kenang baka partai kadop im. Hang tu lah kelumar susu. Pi, te nang dau Yesu ban si bani kata. Kani kau lapan mi kerja tanya. Mo aku pergi beriu. Kumno beriu lapan ai lah kadok. Yalah kajong kadok. Te ngilong kidang bam dok beriu se. Kumta se. Te kani kalapan mi ke cita ni ak bakrau pedang iju. Kumno une ubriu ula ban ai hangi yala kadok bangin bam. Ila kali. Kumno ula ban ai yala kajong kadok ban bam. Jisu lo pensyai katapat. Shisha ngaong api. Lada pimba mi kadok jong ukun ubriu. Bat pim di ikas nam ju u pinam yo jing im haladi. Pi di kaniga lang ban riu khot san pho lai gospel kat kum wu Yohanes lang ban riu san pho lai san pho sau ter tu ka emphasis ka jing tit chi su ya kata ka bar kum no ban yo ka jing imam jukut ka de da habba me ka do ju habdi ka snam ju but shisha syang ong phi lada pimba me ka do ju khunu bri but pimdi ka snam ju pinam yo jing im haladi jar baba me ka do jinga badu badi ka snam jinga udon ka jing im bam jukut but nga sapan mi pa ji u hakas ngi khadu hi naba ka do jinga ka long shisha ka jing bam baga snam jinga ka long shisha ka jing di ngap jar baba me ka do jinga badu badi ka snam jinga u im hanga nga patha u wow. Kamut kay jing yalong sitali badu blay. Kumnu ila banin long sitali badu blay. Hangi ibriu ka baj bangin poi chu blay. Ngai de ublay ubala penjan yang ihadu kata-kata. Ubala wan bala ay la ka jong kamer kasna mungin bam bagi long sitali badu blay.
Nangin daw habang ibam ya kadur jong ya ibam ya ka ya utukpu bala long Jisu. Oi akas ngi ban pedung balang ipin sa airu ya ka senam. De haba katu karungangi. Ujisu kelahangi ban ngi kelah Jisu ngi rong siteli. Seteliat itu. Ngi salong Jisu salong do senam ngi. Ban ngi salong ban kumu Jisu. Pi te amdai bu Jisu long penhiar kertan lepai dan mereka jemut ke long bangini long siteli. Kumau Jisu ang jar baba mi ka do jenga badi ka senam jenga em hanga ngapada unai kain ulang ukpu balawan hiar na beneng umdai uto ukpu bagi kepatemen jupi ke labam maki ke layap henry uno babam uno ukpu un em junam Jisu lah keren yang digentien haba ulah hikai ha sinagog ha Kaparnaum henry pi kawai ba pensisya syu yangi ba Jisu mut sisya ya ka bau kren ya ka bala thoang ni ka dei haba na preng itu be syong lang bar khoi bas ngabi buan na ki walk out ki pedno te chono la dau Jisu shu ang ba em ka jisya ka jimut jenga ka lang kam dei hadu kata ba pin ban poi do put ba pit pet ngamut kum ni te la da shu ka dei tang ka jing tang ka ega kan je parsi mumun ong ba lese kata ka upu de ka do chu majar ba ngi habam ka do chu habang ibam upu ngibam ka do chu te nakaliang jong Jisu haba kila pet no kumta bi bon gi beri senran chu ki beli sngewi kene ki le ong kane ki jing hikai ko long ba manu bala ban ngai si sya ka klem do don ba itu ba ya tu Jisu ula tip ba ki senran chu ki le thnum sipang kane kumta ulo ngaki hato kane kan pentu de kejinge jupi kam tamik tagi senran ki close circle ju mo trai la pi yo i yo kunu briu ba ulai pai sha ka jaka ba udon mansua de munsimu ba ai jing kado kam lar kam kitien ki bangala kren pi ki long na munsim ki long munsim mer kejing la kataru dan apdeng jupi ki bom ngai pi một nạp lên kita ba syong ru don ki bom ngai Jisu la kena ki don tu bala pet te kran siu reina tu ki ba syong ki ba ki senran ju pi ba syong nir pi pat ngai de nga te nga ka bang ong te ngala ong ban kalong ki sisya te Jisu la tip ba manu ba sedang ba ki no ki ba ngai bat manu ban set kelayu te ula penbot nagani gadau ngaya thu pi ba don nu bala ban wan changa lamdau pau ai la diu ban le kumta namar kani bo na kinong bo ju kila phaitin bat kim tre shu ban bo diu nam ta kata ka ji hikai kanda Jisu compromise re ong re ba ga ka dei ti ka met junga ka shu ong te ndai Jisu bat be ye kata ka version ko ong ba jar babam yau ni upu unyo keci imam juku baru ni upu long ka do janga kata te syai bau Jisu te habang ibam yau upu pun ibam ka do jang Jisu kumta Jisu la ong ha ki khat arngot kita ki closest circle te yakiru uthong wang la phim nge je kane te ka ba philai no te ka ba phidu no ye ka jinglong apostol tu phi wang kuno te ma phiru kwa ban lai no Simon Petrus la jiwa bi ko try senong in leg me don iktien ki ba ai ke jing embam jukot ngi te ba melong ukres kon jong ublei te hading tapat I just come to show you ti meno si sha Jisu translate ik digentien ju ha real life ke de ha miet khawai ba khadu gumbau lo ong mo ngalong pu jong ke jing em balawan hiar na beneng Bajar baba menukpu un yok ci im jukut nama naba ukpu bagawa ban ai ka de ka do janga ti meno Jisu u pen sha ba kalong ta de ka mit khoi ba kadu ha ba shim ukpu bang tu shim ba tu bam ka ni kalong ka met janga tu shim tu di ka ni ko snam janga hakal bariru ka de ka tai
tu shim batu bam kani kalau kamet jenga tu shim batu di kani kalau senam jenga ong syu andre ka jing le ju kani kata tena kani kata ku Pakistan bat para ki banwan palang kan mau bahai kani kamas kani ka jing imbyang ya ka jing hikai bak pedeng jeng jisu ban pelai im yangi baginduk im bat hadu bak ka jing im bam jukut kata kalau ban bam ya ka do ju bandi ka senam ju pi dikata kumnu hangnu ngio ha ka jing sim mentah ha ka mas bukoi nomar man ka por baulung do uyeng ha ka duan ka dei ka jing plebiang ya ka kamraneng ha ka bala ki syong bam ki kan angut but ka dei ka jing plebiang ya ka Calvary it is an enactment kam dei ta ka jing le drama mereka ka jing wan urlong sa jisin ya kata ka jing pen em ya ka jing long blay ya jing long blay namar ngim la bermundur bau blay jungi udu blay balai siliang ya gitu i badon ha ka por jung ute blay besisha ken kata ka met kata wado ju ka tau pu te hang ni pitrai de ka ju jungi mata blay shu ai tang jikan mau bom don shu blay te blay ha bau lo ong tagi sendan tu le ka ni berbor berkat mau nga te kadai kani ke bapen longing yaki senran bakin sautu bakin lek keleng bakin don ni kani ka jing kediak pu pipe ni ki kam ki bostol ha sedang ro barbor ki don kani ki jing kediak pu pi pipe ni ka kam ki bostol kal nong baar dekat ke basau po sapu ar pin syem ya kata ha ka ba kini ki Kristan habaki keduk lang atau por kedai kaji buri nomor 48 ya laban perlong ikan nguk kadem blay ke bapau mo kedai kaji buri ki hak pormit ki kang no iki le ki katakum ki jaka ki krem ki le ki jaka ki bekerja bakin yamane nomor 4 sya ban ai kaji lai lut ten re ki le ki yang gisem tilong ni kila play por Kristan man komo ila pelai por ka jing hikai ke apostol wei kabar ka jing slok jo ka jing dia pu bar ka balai ka jing duai kita lai teli ki bagi Kristan ban kong kila le tigila yo jing hikai na ki apostol kila yo jing hikai na Yesus shwa le berbor ka ne de benon ka jing dia pu de ban shimuk pu but haba ong to shim tu bam ka ni kalau ka met jong apiap ong ikut pi di Kristan benkong kila le kata la pipule ki kpa balang abang ong ki kpa balang kemot ki dei gitu ki dongbut jong ki apostol ki bala do ki bala tho ki jing tho ngatrai pi ki bakam nang mastat pila ban lai jong Cyril Alexandria bat ki we de mo ki nong hikai ki la ong ba ka ki jing ketiak pu ka ki jing sim keman ya thu ka baki le ki Kristan benkong hakas pas nem ke ba ar balai basaum tu ki le kumno kila tikum ta ki shim yo pu ki kedia ka shim ka ne ka met jo trai shim ka ne ka snam jo trai pi te kila le kata but what ke jing tho ru kala ongi ka ni pi ba kita Kristan men ko kila plate por ha ke jing hikai ke apostol te nga trai menta kano ka balang ka badon ke jing hikai ke apostol kata ka balang bersisya kumba ki Kristan kila plate por ya ke jing hikai ke apostol te kemot mentaro wat de ngimdei bacu wat tagi dong hikai baci pateng lesekat no pateng syu adin ngide bani ka original ngabi ki original kumno kita ki nong ki ba ai ngi ki hikai ki apostol bat ka weina ka jinglong basisya jo ka balang katolik ka dei apostolik mo do sautli ki dak ki sien jo ka jinglong basisya jo ka balang ka wei ba khoi katolik bat apostolik ya ka ba ngamla bat batai lut mentai ka ni ka wei kemod ba ngidon wei kli upo mo hang no ka ji penyai long ju ka ba ar katolik kemod pedang lut yo jet beriu berkhoi yo kharun ken yo le yong kat kan doro ya berkhoi ke kum ju hi yo baduk parang li ba respa di katolik salesar bar mo ka balai bakhoi ba kabalang jingi kalong kabalang bakuit na marunong seng jo ka udi bakuit oi ki briu hapo kabalang ki digi nang pop ki bom kuit
Henry unong seng jongka udi bokui. Te ngila man poi syakardan jo kejing long kui. Namaru Jisu hi daladi ulong tulong pi bajanai. Kumau pa beneng jonga ulong bajanai. Ti don gibala im sartok im janai. Bagi kita ngi ong kiru kui. Pi gibala yu akardan ban don habeneng badu blay. Badu Jisu hi kita don. Kia sai nam tajungi. Tengki ong kiru kui. Ya kabalang ban kentang rukui kadon ke proses ke cerong bah. Habdon ki kampla ki kile hadu lai sau teli ki belong proof daki secular medical science bagi long ki extraordinary miracles ki bajia ya ba hakarkom jong ke jinglong ke partai mla syuban pankoi haba pet menrei giok kata ke jikoi te kita lada ki dua ya kita ki bala kirukoi ki bala leto pi te ha ji sa juki maki ki don ke boria sai kumbangi ya ke jinglong beriu jungi ya sap ngiarap mak liang isi ong sa dwailem ta jungamo te ngireng yong ki bala klan no dwailem ta jungi mo sate pidon te sobha te teng abang ibu jetmu to ngakwai kan ni te lada abang ibu ki jetmu ha kita ki badon sate dwailem ta jungi ban ngiyo sia kata te kata kalau ki ong ka miracle mo te kalong bakut bat apostolic kawai bakut Katolik bat apostolic pi kawai bakut Katolik apostolic kamot ba kadai bahiar pateng lagi apostol kam don jiben dekut ngi kibashim Henry Boprau lak pendukut pi bat ki balang ki ba me nang tu bendalapai kemot ki sedang wih lah pendekut di kata-kata jikai ke apostol. Ti kamu don syuk ke jimbur kami ke apostol. Hoi don sibun ki Henry ngaku aban ong ni pium ni. Ka pedeng ka sentar jong ka jinge Kristen Katolik ka dehi ujisu ubalong uba im ha ka balang ha ka dur jong ukpu bat ka wain ubangi bes ngi pedang yu. Ti bangi la pedang yu ngiyok lu dia kata gejing jong gejing jukular jong Yesu ba kamtam ni kata gejing embom jukun pi ngiti kena abang ni kata kemot ngiyok gejing embom jukun Yesu la depan kata kelenti ku meno bangin namar ban sulong ni amanu Kristen man chuhun tang ni pertai kambiang re mukam ngode kata bakut juga im jungi ki tiga ibu Yesu hikai kenang kerak bawan ni pertai ban sim yang haladi sio unai rungi ngipule mo gospel kerkum Yohanes nom khatsau mo Yesu long no wat kuslai wat sku diau tu ngai thau ble tu ngai thangaru alai pen krek ke jakanam tai jupi mo hai pa jangan sibun ki kamera badhang ta ka bangadon pinadon lem pi te kamot ka jingwan yu Yesu kalau mdai ban chuwan tang mangin siolong Kristen na partai labiang kam kurre kabalang jong ble ka sedang ni partai bat kasa urlong habneng pi kalau komplit habneng lalu kabalang kesu sakut tangani pertai kamiang ting ya penting kena ban poi habneng bud Yesu lah peni kalau ting basyai bah bar kata kalau ngejar baba me gedo jenga peni ka senam jenga ban poi habneng itu ibu syuba me ke jing ya ka jing khawai utrai da ka baken mau namar kiwe ki balang kile ke diga ke jing khawai utrai Andai ki om deu Yesu kim ngai dari bau deu Yesu sisa berang tu nama kim la su nama la dekut tau kejing hiar pateng nak apostol kerkom hikai kerkom ngai teki om bait Yesu kan mau pi Yesu andai kata kam sim la dei ka intention yu Yesu ba pinyale tang man kan mau pi nama ra pi pe nak kejing thor pi siam nak Stephen kong si Korean pin siam kata kalau nong ke basipeu ke Stephen kong si Korean kelong basipeu bat khatway kita ki kren bahai kini mo kren bahai chpang kani ba penistra kelong basipeu kala dekot ka khat sau ka ba kren chpang ka Eucharist bat ke jing kenya gentle pi ke pera yu ka ne ke jing ka met ka snam yu Yesu ber kenya dentil ngai tu pi ki
ki banga i ban phet yap phet im na ke jemane ya ki blai thau bat nga kren hapi kum ha ki briu ki basian ki basngu thu phila ban bishar daladi hi ya ka banga ong hi apostol Paul omno hatu ka khuri jong ka jingger khu ka bangi ker khu kamlong ka jingyo bantah ka snamu kris hi tau kuli shushu bar hatu kpu bangi kedia umlong ka jingyo bantah ka medu kris ukli Paul te namar ba ukpu ulong wei mangi lang yabon ngi long ka wei kamet namar ngi baro ngi yo bantah ha wei ukpu pi kajimot jong kajing ai jong wei ukpu dang mata jungi ka long kajing tali bat bun sien hi ka kajimot jong ukres pokoi kajing amam pi habas dang juga mas nyong ngi panap nakap lagi pop isang jungi pi ko para ngi ong no ngi ong habas dang hi ngi ong ya kini kentin jong kajing khot ya ki badon hang tu bangin pan maap no blay na kabanta ki pop isang jo kaji im jongi habaulal ngi ruai tu ruai ko trai tu isne tu ka kiri laisan mo te uju kanrat ulang do wong kumno wong ko hanman ko para tu gini kubor bangilong kinang pop kanang banlong ki balak re ban le niam ya kani ki chimaya ka bakhoy kubor bangilong kinang pop Paru Jisu itulah dia uang haba piwan materwa je kenya. Haba pidon ai persya ya lau jo para. Ki ke terwa badlai banyasuk. Jisu long kata. Dia nak ada hang ne ke jin dua ru kade kata. Ngaplau blai bedon bor berobat pi got men ko para. Naga selaka ba khat sawo khat lai. Nak ko ti beneng. Mo selaka khat lai. Ngaplau blay bedon bor bero beda pi ko men ko para bangalale pop shi bun daki jing perkhat badaki tien daki kam badaki jing lek lek bat pitep hang ni ikong la sajwan ni mati trai naki babun napeng yu finga trai ki barang yu ke ikong iba parok shi kata shi shai la wan shi wan ni mani wat la impat long stand pi te ngiti de kasadam tinggal pla hau blay bedun bor baro pada pi gon men ke para bangalale pop shi bun da ki jing perkhat ngap ki pop da ki jing perkhat da ki tien da thli bada ki kam da ki jing le jungi mo bada ki jing le klet pi ki jing le klet kemut omission kemut ngalade ban le kum tu hang ngaklem le khnang pi ti kemut ngalade ban le dengan klem le tinggal le ngale klet lek bungsut nyau te kataru ka pop haji ka pin penbe yanu ong kane babakla pi klem ong pi lakit pop lang kata ki jing lek klet ki ong mo te da ki jing lek palat jenga bada ki jing lek palat bakrau jenga habang ile ngi ong itu gintien ngi baro ki tie ka sadam mo ki ong da ki jing lek palat jenga da ki jing lek palat jenga da ke jing le palat bakrau jenga lai sin lai wat ngitiet ya ladi itu da ke jing le palat jenga da ke jing le palat jenga da ke jing le palat bakrau jenga ni condemn ya ladi bagi admit ba ngi bakla ngi yang hakmat jugu blai hak bo blai soman penulok mo soman rung apa kan haka met haka donut jengi haka met jengi haka dur jeng ka ukpu bar kawan kebade ka met ka snam ju trai ka de ban ka jaka ka de ban long ka bakui ku boong ka kitab je pen pau long balai de khot arp heu kitab je pen pau wa kumno hakmi ngiyeng ki jing khang ban atien jar bo plingan sa jarwa pling asa rum pada syomba madu kita bisa menpau long balai dekat arpeu hakmi yang jing khang berkatit jarwa pling asa rum ban syomba madu tekat no ke stunat tik kumba mentah habangi ngiyeng ha kaduan madu ngi long no bangi pling don nur jongi yau jisu ban wan rum bon pun ko chua
barang kasi lang kung tayo. So na unta habo yung pi mo. Wan kaya mano pi can expect. Ki jan ki pi buo ka rasyon kai pi dang sulot pi buo to klepat burenti. Ti dawan tit jikang mano pi hap ra sui to buo sa kano dai. Te kum ta ro ha kajing long Kristan jing gidi kata. Ngite bokuran usawan. Ngimla ban puri ke jaklia yang pe kan rat pe kan ke jaklia. Maaf no engi. Next ha kui par pin wan te tu maaf no engi pen khu yang amo. Te kata ka ke way but kata ke jing map jong blay kam kut tang tu ngi ya sakmat but ngi nakaliang jong ulang do wong no. Ublay beren bor bero un isn yengi. But endala map no eki pop jengi unia lamingi siya kajing imbam jukut ngap kadai kata kadai katong kajing syong mentah kamas kalong kum kajing kasergiu senget ba andang ila poi siya beneng ngin sa syong hakata kajing kawai beneng kebau Yesu lakran musin mo kata ka feast of the kajing syong ka jong kun lang jong kun jong usim mo Tiyau tahu ba syong ka ba klem riam kata kajing riam ya kata kajing riam syong riam mo te long ariam de kumdung poi guri mo te ki brand ki pa no ni mo shop no ni ha sebar te kata kajing don ya kata kajing riam jong udong lait kurim don kam te kajing long khuj ke mesim ujungi habang isim mentayu Yesu ngi de long gi de ban long gi bakoi te kata ka ngala tahu jurai ibadah sepangane ki sakramen ki long jing ai men simbaku entamo ki sakramen ki long jing ai men simbaku ngin it yaki ngin im yaki kapor kaya kan poi bangin syong bambat me hang ta klem kut klem tight ngin raya ro ya me ngin sedang nadu menta ban ong ya ro you try ya ro you try ya ro you try ni jeruai la ruai hostam kenai pupra dari Mary Portman, bukan jeruai bawa ha, haka bangi rilis haka Jubilee juga makurwat, kari ka Silver Jubilee juga Paris makurwat ke Paris juga, ti haka tu senem ya nga penmi gini ka album ke bakerteng one mensim bakoi, ti kane ke wena ki jeruai, ki sakramen na ki long jing ai mensim bakoi, mo berkoi sakramen ki jing ai mensim bakoi, kapor kaya kan poi bangin syong bam bat mi. Buat ku mangisdang mentawan syong mapartay hangtay kasi kapor kaya kan poy bangin syong maman may hangta klem kut klem tay ngin raya ro eme ngin sedang na do menta ban ong yero utray ti mangisdang do menta ban isim menta kamas ban habang isim pediang ya kamas ya kayo Yesu ba im day to Yesu jong jikan mau namar la daw de Yesu jong jikan mau atray Yesu unong karkom hikai ju spang kata kajing bakat ukpu ba mau ai lo kadok ju ngatai wong nga ju ong kai ndai klamong kai ri uklam compromise ri wong lara phim la padiang e kani so ba leino ti kamot kadai kajing sisa that is the intention of Jesus andai gi ke balang ki balang ki pamer ki pendono ya kata tangga balang katlik ke bat ya kata ti haba piwan nang ni piwan man pediang ya ublay ba em simata ka mas bakoi ku baw laong u Yesu to le ka ni markan mawi nga ngi hadu mata mane lembah ka jing kentang da ka babu ti halor jing kileng do ngi yo ka tahu lain jong ki apostol jikai ko kita ki apostol ki bom sibla leno haba Yesu long la pim la pediang ni kile ti la don ki apostol ki bla leno ki bal nyewil di ki apostol kilay no an marbelay kini kuwi balang kilong ko kilay no hin mar bakim ngete te ngi don kam ban perkat sani pi ban warung apa balang ke kapedeng do jong jing yo jo pi ha balang katlik kade yo blay ba em
Ublay ba im uban wan chong sa phi. Balong sitali bat phi. But hakaba kata ka jingbam ka bawai ro. Bari ka med chu u kasnam chu u. Kata kat penyo ai phi ka jing imbam jukot. Phi yo ai kata labiang le jing imbam jukot la. Very good. Ka issue in kwa. Lang le yo ublay. Ka ino. Kumaong ka kumaong Paul. Maha ka siti sa Roman. Kalong bapradukot ka balay pa way. Lado blay ulang kalian jengi manuman persyai ni. Lado blay ulang kalian jengi manuman persyai ni. Ublay ulang don man ngite. Giwing kan ben jengi kila benong. Klempe pa sadon. Ya pi Evangeline. Sadon kiban kawang ketik kiban kan ben. But ya pi awang keteng. Ai, mas kem lang jana. But kumjuru ya ma Venus ever shine berteng setengah bah kemuat pinyo ada kejing teng shine jo Venus de ever shine une Venus way na ki planet ti sisya pinlong kanuk sai gi wepat piwan pio u blay ba im te mono kanuk ko lang ba ayu blay ba im hang tang ni rob berkhoi iba ay tang u blay ba jikan mau te ngim ti kanari nai rob tu te sengau bah kade kijing wan yu pi kade hisya kade kijing umdei ta makhot e pi ba pin yo e lagi partner balong ta bagi long ka blang Katolik ndai pi yo e ublei ba em pi muan tang man ya to ber ka Katolik ndai ha ba pi wan me to ba Katolik pi yo e ublei ba em la ino yo tu Katolik ro biang ni pila yo e ublei ba em ina ta Katolik la biang you got what you want ya ka ba pi trang sisa Tina ni daw. Kaya bakam ko doar. Yo blay ki. Lari yo blay ki ngam ting syu eno yun. Na daw blay ulang kaliang jungi. Manu ban persyai ni. Ala iki baro hau tawa siyang boring nga. Wang upal mo. Ay Pilipi kalau nang basaw dukot katlay. Pi. Ala iki baro hau tawa siyang boring nga. Bad kasang mo basis pa kat pra. Dukot pra. Kambah kebasyania autrai, bani kebasyania Hebreu. Kambah kebasyania autrai, bani kebasyania Kisim. Pi, la deja, Sim Henry baprate. Kitu kebasyania au mentate la ngai lot umtu bau. Desu Jisu ba em, ubawan hakadono jengi. Jisu jong kejikan mau. Kambah kebasyania autrai uang kane kalong kamet jenga. Kadi ka do jenga. Lomda pi bami ka do jenga pinom yo jing imam jukut. Tidak pinggir je kata kamut pin hapsim kiai kan ni pinggir je gibri batai start lah pinggir je ublay ubala mut sisa tengah trial jenala berkhoi kiniam kiba dor kiwi jaj balang kin tip je kan ni ya kaba kini kiba syampang ke Scott Han we Presbyterian pastor sisa Scott Han tahu Steve Ray ubadai pastor baptis menyang baptis kila syam ikini bat kilek keleng bertai ki penpriang bat ki hikai na kaliang Scott Han lele wang ba hakas ngi bangai shimanta ka mas benengkong habang yo sngawi ki jingruai bakoi utrai wow ngas ngau ba kadai ku bakirwai ki angela beneng hakat ka yimani ngayeng nyang kriat wong Pi, ngadai kumu Presbyterian mulai sementara kemas. Hari hiburi. Gua mana mat, ndai hang tahu yo ke jingkot. Pi, page mentah ke YouTube Scott Han, SCOTTHAN. Scott Han. Steve Ray, STEVERAY. Kini dai ki bat bon na ki wi paru. Pisyam na kiba keren sisya ya kijing syam jongki ya kabalang Katolik kadai haka ni kabenta ba kadai ke intention kijing ublay ban penlong yang ngi bangilong ki bangin yo mat yo ublay ba im ban bangin dup yo ya kijing imam jukut tanggata ke formula ka pasubha uji su kijing wan uji su kam
Kam sim lawan tang marcuan ban cukum ka lightning marcuan pang jano. Udah kata, udah penting kena. Bangi berkoi ngin poi sebeneng ti. Andai tang na marba ki breu jeper yang ngau persya. Ngim bacu kata hikai jung Jisu. Pi kat nong isosi kain. Taki bahal basyam biang ini katan rai. Kadu-kaduai ki wan pai ka balang Katolik. Bon ki pastor jong ki wei ki kenhun balang ki ang ngitip baka balang Katolik de balang besisya. Hari hatu ubisya pula ban sew yang i ya ka tulop bangi yo ki pastor. Nginiam ko meno. Lada ngitip baka balang Katolik de balang besisya. Ban le saka te ngilak du tulop te yang i ka ki sew te yang i. Ki khon iti don de ngilak dong klem jam de. Ten re habaki wa yo ki yo besisya. Kuma ustibre kuma skothan kiyo jisya kiong kabha bangin duk no kiyo ke jisya pi tiri sai shushu piyo e ka maulan nai ka korotam aki jinglong Katolik jempi ki bau Jisu la de kren Jisu long kumu ka himau blai ka long kum to nong khayi mo nong khayi u balai ban wat ki bau nai ba kan sai tam haba yo wei ulay ban udinod baro koit ke baudon utiet yo tomo lanai pi lane saka sen kowe pakasen ro Jisu ang beno ya ka hima bdeng pesriem ya we unong khayi balai tiet ka we ka langka we balai tiet ka ya ki ya we ka langka ka bala syemang ta baka don ka spa bala tep bang ta ulay dinod baro koit utiet kata ti kalong teki ka jingwan yo pi ka balang tlek kata Piwan ban tie ka treasure ino ik tegi berkoi pio ka treasure ka ba kan saitam ke ai pinut kam shu na pio yo blai yo Jisu ba im bar kata ka jing yo u kalong ka jing petikna ban im bam jukut that is enough ngatrai kala biang sha mata segi ne pidon ai ka jing keli kala simpor ada lasan citeng Tobo ke jingkeli kanang ba. Kam de excessive ndai kalong ngai shu ai bai ka. Ya kalong nak bakbon de. Bakbon jo ke jinglong Katolik. Na kani daw ka dorbar ba kani ki jing ki dorbar ba batikan tamo. Mabon ki ba hikai balang ade kani. Ba ong ka Eucharist bukoi ka de ka tolong bat ka clear jong ka jinget ka Kristen Katolik. Ka jinget ka met ka snam Yesu kalau ka telong bar ka clear jong ka jing nget Kristen Katolik kade kanong rim was kemtam ngidang yati mentai kini ka katua mana kade ka slap ki padahal jan tua ti mentang sedang man kenro mene ngalai pei ka tu kenro ai bagi sedang ban kimut ban ai la ka ai gau payah jurong anda kade khendau pendap tingong tisu kade khendau pendap kedang bahab hi ai payah skem hi te kalong tai ka jinglong Kristen hagi we ki balang kalong kemano khendau pendap khendau pendap te poi balang Katolik poi try siap ngam jeleu sidu ka try ya ka bati kena ka formula jong jing im jempet im la yo ngai aki jing don besisya jung Jisu ha ka duruk tu bar kawan kebade ka met kasnam Jisu bam gitu tapi bam de hok pila de besim bentah ka jing khawai beneng ha de pertei ya ka ba pin yo aki imam jukut ka sa khawai beneng biang te kublai shibo ni fi wara filas ngabha sanang pulih hidaladi